Kintai jungi kilong di kintai podor hadu kata-kata ngam keren lu di boro maaf ya ngam keren lu boro hande kidon katu kan ni di bolong podor sangi pendem jori kan ni bangam kwa ban im kan ni namar kajai bendri jungi dai ha ki kintai bakasan kasa hiar arsut cepo mendedai ba ki kintai kinang ba kinjet kinang banya songkha batnu kajai bendri jungi kakiu kawe ngakwa makaran ni ba kadon ko kintai ka ba syong krong hang te po kan yang ni haneng tengah i ko to kena kan tena marngi po sor silong ni po jela jongi him pajudan menu ban krong pajudan menu ban krong te kate ko we gajai ben riu te ngai lingo balik ka krong haba ka municipal kala ai ka jaka bahkan song dukan ngalingo hanur kom ka krong de tang ba ka matla ki khmat ru ha kala ban krong ngalingo ba ka kti ka biang ka kejat ka biang long kalong thamla te ka song standard ba ka page phone ba kerke long kam itana te ka pen tho bria ka jai ben riu Dena ki kintai jongi ki ba pin tho bria ka jaj bin riu jongi namar ba dena kintai ru bala ba pen keu ka jaj bin riu jongi namar bin beling ong ta namar buan hi ka jaj bin riu jongi khasi kintai nya ai ngam ong lut boro ki bolong jaklia kiyo lok ru do nongkrong kiyo lok do nongkrong kila ban yo lok nongkrong ki ong bobha dong beli bobha ki ong budkhar bobha ngi khasi besneu namar ki kimtip ka bule nong wan nang tenas nong sene banwat breu banwat khasi banwat bania songkha khna bula ban kijet ya kakamai ka gaji jong ki jai breu jong khasi